Himasima, lawan naga yang kebadan ke snokia, kemalam beli cuk ada ikut tiba cuan balang, ibadan bentak kumno ban kentil, ya ke dekat hain, bat ya ke constituency ke jongi, Henry hangamarway, ngagi dan lad, kumno mengandan bentak, haka kamsai himasima, halai jongi bor barit, ngajuling ngaju pisah, kumno ban yarap lem ya ipa ban ke waipat ke rengba, kibat wa ban kentil, ya ke ribat, ya ke than ke jongi bat ya ke ri barok away. Henry ya baka por kepat boy, kalat kepat boy, ngimla ban leye. I know you play, la play ya ke ni ke party, kani ke voice of the people party, kalau yo ya kata ke itu nak election commission, bat kilala ban ya kun nak MLA election, kilala ban ya kun nak MP election. Baru beli nak kerku sisa kalau yo ya ke jingjok, hoi ya ke MLA namar mengidang sedang, layo sahut ke MLA Henry kita haru, kira long sisa ki nang mana ki badakat ke badan ke dor ke bak ke bakrau, nak benda ke ri baga jai ben riu, hampam gila yo baru MP badan duram jangi, MP bangila benang MP ba ye jong ke ri ke jongi, baila pendan duram ya ke ri ke jongi, makani kala pen Aiman Sim yang hadirin mga ino ya ka kam sarkar kum kanang tray kam sarkar sibor ala ino bad ikurim jangaru ila ino ya ka kam sarkar hu ara jarar fuay ila simno si tenpon nginyo ban perle jengmot igi way pat kikam bad kala ple kala jengiru bagin dan benta hakani ka kam bangin dia sno bad kene ka party ka kentiu ya ka ribat ka jaj ben riu kidai ki nangrem jang ka party wala kring yang ha bad ka yeng ka jongi baro ka way bad ya baro ki member ki barong ha ka party hoy ka sur ka jong pai ba kalong ka kerten ka bangi sau i hoy ka pa ka shap jong upra ka dai ka ba ngisau i chisha Henry kabagi sau kumbangi day syaban kersya Henry kabag kongsan kacingkit jemut jangka kerten voice of the people party lani kasur ke jang pai ba lani kacingkit jemut ke jang kasyap ke jang upra kadai halor ki nangrem jang party ki nangrem ban yakun persya ya ke bangsa ki nangrem halor kata ke Jason Shah kadar kabakut kabasuba kelan da syak siliang ya urit ya uria ya pat kedup ya pat terap jangi yakin nang belah badi ke syam jenjar babarakinai ya ke syakri ke badai hok ye way pe way tang ya kita ki badan ke itu tang kita ke badan lepah ke kerdan bad ha ke buram Henry ban kentiu ya ki berit badi ki bari baro kadai kini ke nangrem ke bala kring yang ha bad yang hi baro ki bawan syakni ke party bat komno kacing em ke jongi pat kelong kai ke benta ke jongi pat habang rawan ha kene ka party ngakum kelong kemi nasau thu ya ke dor jong ki long kemi nasau thu ya ke sur ke bang haban kren nak benta ke long kemi ngayeng hanni nak benta ke long kemi jong ke pariang mauthat rashan constituency bagi dan ke benta ke bakangsan haka imlang ke salang ke jongi nidan ke bentar bagi jingkit ke bakia haka yeng ke sam ke jongi habang ipek ya ke jing pule putih haka ri ke jongi kani ke dai ke wei nak badan kam kumno ban kentiu ya ke yeng ke sam ke jongi ngitep ba ha kasnem ngitep ba ya ke neki dak khasi ke jongi lawan ra dang Thomas Jones bat kumju ya ke alphabet khasi ke jongi Kongta nado kita kisnem, nado kita kipor. Dailan ba jongki ngelanang banto bantar. Bat kata ya katarik bat kisnem tau poar. Bat nado kita kisnem, lapani tu ya kajing nang kajing start kajing pule putih. Bat kumju ya ki alphabet juga garo pat la ai husnem syajar kendai spaar la sedang dak ini ki missionary napo Amerika kadba ya ka ri ka sifat napo ri Wales kumta kami ka jongi kala dak dak jing kerku bat ni ai wo sisya bangilang kiu na do kitiki por hakalan putih pule putih
But ka college ka meningkong hamay talaya nila yo kasi Edmonds College. But candidate jongiro ila day nagata ka college na po sa Edmonds daki Christian Brothers haka sinem chajar kendai spa arbusan. Kalau day ka college ka bakar haka day ka time lamingi. Baga time lamingi ka ka college ka meningkong ka kalalong ka bakar pa hadiin jong ka ka Cotton College po Guwahati. Henry kat panang yakis ngipat. Kat panang yakis ni haka jaka bagin nang kiyo. Haga cakap dengan kiu, ngaladon ke cing snow kia do kata nagalang ka jong apa jong kat ki baboni, ya ke cing herno haga lain ka puli puti haga ri ke jongi, komta dei na ke cing her pala jong ki school, kala pai ba ki khon ki jongi, kala pai ka shongka kena, bat kene ke cing shongka kena, kala ta pala ya ke yeng ke sem ki jongi, bat kene kala pai hadu ba kila pala ya ka lailak kita kibriu kibadon bagi jing shongka kena kalau pai ke jing pra jong ki yeng ki sem ki jongi palat laila kilong kimi ki bahaban sumarhi tang marwe yana ki jong ki khun bat kani kalong hadu sau paun riu naga shispa kidei ki bam nang bam start ki kimi ki kba ki bam nang bam start bat ar phau pra person ai kidei ki badat tang hadu class 3 kani ke jing pai ke jing pra jong ki yeng ki sem ki jongi kala long ka wei ka mat ka bakta ha ya ka gm ka jongi ki badan ke jing ke khle namara ki yeng ki sem ki jongi ki long ki bapat ki bapra kari ke jongi ka sa ha ke jing le ran to ni yeng kom ki long ka me to ni pen pau to ni kren to ni khana ya ka sur ka jongi ngin kan tiu ya ka jing nang jing start jong ki khun ngin kren ngin o chi ki nong mi khmat ke jongi ngin ai ya ki nong mi khmat ki bala ban kren na ka ban ta jongi kenang bahasa sisian pat kari ke jongi kanamyo le ran kenang bahasa sisian pat ke khon ke jongi kenyo ya ke jing pule ka babiang ka babet ang tang hasar henrai khamtam hakin nong kendong bagi nong hikai ke ban biang haka jing khen ya ka sans bat ki wei bagi yo men sem ki khon ke jongi kim dai ban do men sem no bat bakin su ong no ngim la le ai bat kata kawan ra ya ke jing snowsi ya ke yen ki sem ke jongi bat kani kalakta wat chasar Niyoi Shasar hadu ba lailak mut menta himpek dan Highland Post niyoi ba hadu lailak mut ki kena ki ba just how drugs ka dai bagi wat bagi yen ki ba kanduk ki ba kan jenjar namar balik dan ba pait lam yaki ka sarkar ka dan ka benta ka ba konsan ban yarap yaki kena ki jongi ban yarap ki long yen long sem ki ba duk ki jongi hatang khat san hajar ki dan ki jaka sumar hak hospital ba ki jaka ba ai chi yarap yaki ki kena ki ba drugs bat leng ba ka ne ki ching kirne ken re ki jong drugs ula hasar shalom ula her shi ki than ki jongi hanong stand that hawe ni kermen ba ka ne ka shnong ken shi kanong ai lahat yakum ki ne ki ching snew bat ka ne ka ki rang ba shnong bat ka ki nong penya shnong ki seng long ki ne ki seng samla tong ne khon teng e banale persya balla kum no gina mai lahat ya ka ne ki ching snew bakan wan namar ka ne ka ta ya ka yap ka em bat ka ta ya ka kita yap om tang ka ching berkhan om tang ka kamai ka ji om tang ka pule putih ki yap wat ha ka long ran yen ro namar bale ki ne ki kena bati drugs bakni dia inject dagi inject ki jongki dagi jongki nar bat bon kila ha ka ne ki ching pang jong ka ne ka bagi ong ka pang AIDS la ne ka HIV lada luwai kena bawan keren yang ngau ongkong ai belalam se yang ai se nganang banyak kali ngong pitre yu ong ngadei wala no drugs tangba ngalayo ka jing pang AIDS ngan le kumno ngambiang te ka pisah bangan bang ngambiang ka jing sumaru bangan yo kumta ka ni kalakta sisya yang bat ngong ka ni ka dei kam dei etang ka platform bangin pun yo vote bangin job election kanang rem jang Voice of the People Party kalong ban pen snow thoi ki bril ban kan chiu kalong bril kaman bril ban rat ding kong ya ki jing snew ban ki jing bam sap baro ka sarkar ka dan ki jing kit khle ka bakrau na ka banta ki ni ki jing judge ki khon ki jongi hatu ki khna na ka social work department jong ka senmans ba jong ki wei ki college mo kin ha ban khon ki kin ha ban ra ki plakat ki jong ki say no to drugs hatu tang ki khna school ki kena college bakin habtur ban ya khun ya ke jing snew jo drugs ka sarkar kadan ka bor bak ka sarkar kala ban ya rap ya ki briu la ka no ka benta ka bor ka dan kum tangi dan kam shisha
ya kinong may kamat ke jongi kiban keren nak benta jongi ngen pendok kini ke jing senil kenang ba pelawai ke jongi kuan ke jongi kenang kiu nang ne syakmat ngidam kam yak bon ki al ladarnya kersyani ke parti prak tengen sadok nginam yo skin show kinang rap ke jongi kinam yo skin show kinang ke penting kum ta lese kin ke jingri ke sembai kinam yo show nama parti prak te un ong baik tang ya kata